Kubor nakaslem jong unongsan hima. Hagway ka jingja ka bala penkendet benri ya ki padba way samla lalat thau na ka jingsha luti ki armut ki runar ki bala wan ka bike pulsar ka badan yo number ES13M9065 kad baudang thmu banet phai yeng hadien bala de ban se bisa na ka State Bank of India Bernihat branch ka badan ha amjong ka bala ja ka por khadway sau phau bujim stamp jong ka singi palai kani ka jingja ka bala yoring durru lingba ka CCTV camera lai iba way na iba syong hadien ka tei ka bike ula persyang ban patan ya ka way ka plapisa jong teu samla kad hadu wonda or hasurong bat mensaw manumala hendai don bokpat kita girunar ki klam yo satya ya ka tei ka plapisa uteu samla hadien ka tei ka jingja kita girunar kila persyang man petkrat ya dia bat na kaliang uteu samla haringkat ba ki pat baru kila thong kita girunar bat yo ban kem no ya way ringkat ketiga baik kepala pendan kam ha ketiga kam runar ha khatsan mer bernihan uwei pat na ki runar ulayo ban phat krat ya la dia ha ketiga jingthong ki pat ba yau te runar ringkat ber ka baik la IT no sikibor pulit jong ka bernihat police outpost bala ujoru dak ejahar persai te ki runar halor kani ga jingja na kalian ki bor pulit kirang penlong ru ka jingthwat jor banyo kem sayo wei pat urunar u barang phetri